kynmaw em ïa nga? To kynduh shi sngi. Ngam tip re tang ba sampi ha mynta te. Oh, don kynthei ba briew kane hajan ruh ong ban sampi. Ya, haba kum cha phi kyrteng kumno mo ba briew. Hello baby. Hey, balei me thap kumtu li ïa ka jik nga? Sala. Di, di, di. Tymmen kane ruh me dang nud ban ong baby ïa nga. I, te map ïa nga pyrsa. La biang phi baby pyllait noh. Ïa kumno pyrsa? Wow, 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 la biang baby. Ïoh pra syndon shibit bad shna budam jong u ruh. Gari. Phi kyrteng kumno sha ma phi kumtu nga la klet. Oh ïa nga. Ïa nga te shi khot u Tommy kan. Phi la ju ïohsngew em kyrteng Tommy te ba kham piat bha. Ah, hooid nga la ju ïohsngew. Ym dei tang ba nga sngew. Nga la ïohi ruh. Namar u ksew jong ngi ruh kyrteng Tommy. Ani phi da sih pat kan? Em phi nga shu batai jingshisha khlem sih ra. Balei phi khlem brush na mynta mynstep? Em kan? Te ka daw sa stem ha. Ym dei ba stem, dei ba nga pyndait da ksiar. Da ksiar? Hooid kan, balei phi lyngngoh? Shu lyngngoh ba ka sma bha. To la biang nai sla ra. Namar da peit ka dur jong phi em. Tang ba phin bam wi mol 10 tyngka ruh phim ïoh hi ra. Ta ruh phi kop da pyndait da ksiar ïa ka bniat. To la biang nai pynpaw than ra kitu ki bniat jong phi. Namar ba ka sma palat ngam lah shah. Shim da kane ka mouth freshener phin sa jah lut ka jingsma ktien. Oi. Paralok jong nga baroh. Sngewbha ban ïa like lem bad comment, share. Wat ym klet mo ban subscribe ïa ka channel jong ngi.